Iroi try sai sin pat ngak ple phi baro ha kerteng ke padun portam ke jongu jisu te ha kani ke video ngakwa bani thu ipi ya ke kubur babha ba ho on mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ula ya thu lupa shapang jonga ba kikti jong pa ki de kikti jong jing pengkhia te ngakwa bani thu ipi ba pon ha ki briu ki bala ya pa message nga ki la ya bani thu enga kong kani ko pniang kalong ko pniang ka pla bha na marba habangi pang ka met ka phat ni penun kam na kani ko pniang bat ni yo e ka jin ko e ka jin khia ting la ju yo snow e ka ta barabor tang ba ngam ju penun kam pat ye la de nga she don bha kani ka jin pang kini ki benta em ki pang bha ka jin pang ta phi kini ki kho siu ru ki pang bha ki ti sla jab ru ki pang bha tang ba ngam ju penen kam reken ni ko pniang ma balai shakhle ngam vit rela da kalong sma masla kam tur ken te re shamette smo thaji em ba kalong sma um tu te thate te re men ka di singi pangala perkhat ngong la da ki briu ki yo khia bat la da uble u lo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong ka jing pet khia te ka mod ngan sna no da ka basma ubi bat ngan persyang ya la de ngan ta hato ka ya rap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita kada wai ken te kane ngalashna khnang na ka banta ki ba pang met ken kamot na banta ki pang met kamot pin yo ba de kane ken te ngalata kan ya la de laisngi ngata bat ngas ngo bala weng no e kata jingpang la long kumba usia uba de ki post nem uba thar haka met ka jonga mas mo bala weng si sundan but haka juga poru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidon gitu ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kanya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo snow ken ba men bor banga ta hi men to kasngi ngatat khlochwa ngata te ha to kasngi panga snow that palat ngam snow la sura ban ta hi nga phata itu khna nga shpa khem ken tu malumala pha sarpa imre ra khem ka kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute I bat ngayo snow ka jing khloch em ka shu ja lut kata ka jing pang paro khoj don shu kata ka jing pang ha ka met ka chonga bat mentang ngo lai loit ba nga so kum bala shaplat na gijing shate na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani ka men te hendrenga ai ka burom show play baleng ba kani ka pniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te kane phinyo ha ka dor arspa arpo te la da phishim shanu ru phinyo e ha ka dor arspa arpo palat e kata kinom de tamre kita ki babu ye kani ka pniang te kala long shisha ka jingkur khu bat phire ban tip yakani wai ba ngam ju thok re nga ju krani ga jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam le rata da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta shnyu ru kani ka ya dai hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nam bangale ta pniang ka ba kham rem kabasma ubi te kala shong rem ken te katu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se don na pdeng jo phi juta pniang men mi ru phita men zir phita phi de ki shin rang te phila ban shimi ke ni tang ban penan kam ha ka por men singiru na makani ke ya dei nam ta unyu khli ru tang ba ka dei ka bangala le kerpang da ko pniang kabasma ubi khnang ba ka met ke jong phi kan nam sngo lali re ki jan jong phi kan nam sngo lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kan ni ko pniang te na ba kin thai ngan pen sngo thui phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phi ta man me masta phi la sle kli te sat ha do ba na khot kin ba un itnat u snyo te la da phi shu sat manu mala ta kan nam dan be to ka jing sma te ki kin thai hi nai ta ra ken man sngi ta be tang man me te la da phi ta man sngi ru tang la da phi shong ha yeng te dala lejing net te pi sle kli shwa ken ba un yu I ken ye ka jing itna ju unyu kli te ki ba hab nyu palat pi sashimi u tu powder u ba pen sange jing ha te ngadi ka bru ko ba ya sha ba
te nga sayo pa yu kli kumne henre la dangam ya sha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ken yu kli kumne henre namar ka jingya sha ka jonga hadu nriu pnai ru ngam pat yo I juba e ru em henre da ka jingya sha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai benai ru ki la itho ba te henre ngati la de nga slem ba ban mi tabang ai ka burom show play tang bang lai ban slen ru te atu kapor usnyu sunga ula jrong shane te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra gabreu ka ba bahas nyu te ngala khap lengkot no kumni te lada kham khap lengkot kumni yo la te bu nyu kli un rben te pi sale kum ta kan da pi yu I ba pi hap palat wat ju shep tieng re ta be nama da pi hap makana ru pin pet ba ya le te pin nam I pat ba pi selen henre pin yu I be ki don be ki snyu ki ba mi thmai te da pi la pendan kam ba le tu powder te kamut ke jing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba ju ta he na te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba phi ta he na phi le kum no phi shim ar shaman tu powder phi la pedem ka phi an tat ba kat ka tu ka jing don kam ka ba phin khle ya tu he na te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da phi ta phi haban I ben like ta te kala pre kam hi ken ka tu ka ba ya de ba ka tu ka ban nom hap re u snyu jong phi tang bar ta hena phi ken mau ban da sle kli phim de ben ai sabon phi haban sle be tang ko tel da phi sngu jo bo ka kli jong phi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pat phi shu ple patang ka ken te phi la ban le ha ka ta ko rukom ki bom don por ban ta yu tu powder pen singe jing ha ti ki ban por te ka ya rap shisha kat ba phi nang ta ar sin shi ti yo te ka mon ka ya rap ha ka tu ka rukom ka tu ka jing ha snyo te le se phi singo jin jar ba ban che tu powder ha ka nu ko rukom phim nang te phi la ban chu pdem ru ken ada phi chu pdem ru ka mot ka long hi la da phi ai ka tu ko powder la da phi ai powder shi shmoy te phi ai pat ka khloit phi la ban ai shi pho shmoy te kamot phi la ban pdem pat ito sa jar pat man step te sa penan kampat na kamata arsni te da de gitu yu bun thli bha pan bat gitu gi ba kwa ban khia yo unyo le te kamot ba phi la ban hajaka jung ko khloit phi la ban ai da ko so man leng ken phi la ban khro choi so man leng hi santali ai phi pen thnam ba hai ru ko te da la ka sa shi pho shmai dak tu ko so man leng phi la ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi namar ba usop man leng ula ya rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyu tu powder pot un sa pen sange ban hap snyu te bleu nyo ban kur khui phi lang ba ro ya ro itrai